Ha ka jingleit jong ka tnat pulit kaba na ki district bapher bapher kiba hap hapoh ka Eastern Range jong ka jylla Meghalaya, kata na Khasi Jaintia Hills, ha ka 9 tarik u Naiwieng 2023, ban leit sha Star Cement Factory kaba don ha Lumshnong, East Jaintia Hills, na ka bynta ban thang duh noh ïa ki drok ba la shah kurup ha kine ki snem ba la dep. Na ka VDP kaba tip kum ka Village Defence Primary Committee Nongstoiñ ka la ïoh ban ïadon bynta lang bad ka tnat pulit jong ka Eastern Range. Kumba ju pyntip, ha ryngkat bad ka tnat pulit, ka VDP Nongstoiñ ha ki snem kiba la dep ka dei kaba la don bor bha ban tylliakam ïa u drok bad ban trei shitom bad ki pulit ka thanat jong ka Nongstoiñ. Haba kren bad u Shillong Mail, u Bah Paul John Kharbani u la ong ba kane ka dei ka sien ba nyngkong na ka bynta ka VDP ban sakhi ïa ka jingthang ïa u drok, bad u la ong ba ka dei ka por ba baroh hi ki hap ban ïeng tylli ban pynduh jait ïa kum une u jait jingpang bampong, khnang ki khynnah samla bad kiwei kiwei kin lait na une u jait jingdih uba la bam kruiñ. Te ka jingwan ka jong ngi, ngi wan na ka liang jong ka Village Defence Primary Committee Nongstoiñ Area. Lane ngi ju khot ka VDP CNA, kaba dei ka kmie jong ki VDP shnong kiba hap hapoh ka jingpeit jong ka thanat Nongstoiñ. Te haba ïadei bad kane ka jingwan sakhi ka jong ngi kaba mynta ka sngi, ngi sngew ban ong ba ka dei kaba bha tam. Namar ba lah ban ong shi bynta, ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngin ïohi ba ïa kane ka bynta la leh ha kane ka sien kaba nyngkong ban pynjot noh ïa une u kruiñ uba bam, lane ngi lah ban ong u jingpang bampong uba bam ïa ki khun samla, lehse ka ktah ruh wat ïa ki longkmie ki longkpa, nangta ïa ki khun kiba dang khie san jong ka imlang ka sahlang jong man la ki shnong ki thaw jong ka ri ka jaitbynriew bad jong ka state hi baroh kawei. Te ngi sngew ban ong ba ngi da sngewhun eh haba ïadei bad kane ka jingleh kaba mynta ka sngi. Te tang katai. Kaei ka khubor jong phi pat ïa ki samla khamtam kum ka VDP? Kum kita ki Village Defence Committee lane ki Village Defence Party jong man la ki shnong, nga sngew ban ong ba kane ka dei ka message ba to ngin ïeng tylli lang ba ngin rat dyngkhong ïa une u ksuid ba shyrkhei lane uta u drugs, u kruiñ, u jingpang bampong uba bam duh ïa ki khun samla, ïa ka lawei jong ki khun samla, bad uba pynjot thiaw ïa man la ki longïing ha man la ki shnong ki thaw bad ïa ka jylla hi baroh kawei, ka ri bad ka jaitbynriew. Te kata hi ngi na ka liang ka jong ngi ngi sngew ban ong ban ai lem kane ka khubor ban ong ba to ngin ïeng tylli lang ban rat dyngkhong, ban ïaleh, ban pynduh jait lane ban kiar ïa kum une u jait jingdih uba pynjot ïa ka lawei jong ki khun samla. Namar ka lawei kaba phyrnai ka dei ka lawei kaba ha ka jingpyrkhat ka jong ki khun samla hi, kaba kin long ki briew kiba tip ïa uno uba bha bad ïa uno uba sniew. Ïa uba sniew, lah ban ong 100% ngin ïa kyntait ïa kum uta u jait jingpyndonkam uba da ka jingïatreilang ngeit skhem ba ngin jop thiaw ban rat dyngkhong ïa une u jingsniew.